ka Intermediate Christian Endeavor Society jong ka balang presiden maukar ka lapenlong nda ka gospel concert na ka bantaban pimpisai ki commission jong ka laikro ka bodan halai kro CNRD blong ya kani ka concert bala ai kerteng Jesus sanai lani ujisu bat nga lapenlong hak sisa jan hau susu tham auditorium sit central library Shillong hak balawan rawai de ki kun hun nong rawai gospel wa pher lapin song shit ya kani ka concert da ka jidon lang kit khot ka society bat kiwi de ki pai ba